Kubor ka Batesi TV. Lawan ra siya pi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Kedor bar snong jayaw lait dog. Ha ka khat pratrik ubna jilleu arjar arpuway kala pensngo tho shikipaj ba nong shong snong halor ka jingdon kam jong ka dawai tika khnang bakan yada na ka jingye bet ya ka jingpang khlam COVID-19. Hagani ka jingilang pensngo tho paj ba halor ka jing ai dawai tika kabalalong Haseng Khasi Higher Secondary School lawan banya shimbenta ki nong shong dukan ki nong nya taksi ki nong bela yeng breu lembat kiwei ha kabale don langru urang ba snong uba SB Karbangar nang tadi ka Dr. Lingwa ka Dr. Khongla bat katto ka ne ki nong kit kam jong ka dor bar snong nakabenta ka ni ka ka balajiang iba la palhat si bina siteng mentang ilaya lengbaya ka di ka lockdown ngatip ba mapi ki ba kamay napabay kasngi siya kabay pat kasngi ni jingde ki jongpi kalalong siya ka jing ba ka jing hiran kata ya pi ban pendap penbiang ya ki khon ki ti ki bahi yang sem jongpi tin rei yin le kumno na kaliang ka sarkar kan hap ban da thau dawa ba ladang ni pelat lada bon ki bapang lada bon ki bayap kan kata ki hospital lada ki khamnya ki slei de ki nongpang pediang tang yanun pelat tang yanun dia namar kata daw ko sarkar kamban sim ban sim ni kadi kesenjam kaba khamteng da kaba khang no ban ngatip bah khang gumni kawan ra ka jing iki duki suk khamtam ki bam yo ban katulap ko maman kasngi ngrei wa ba fin so thu bagadi kadai nakabanta ka jingpha bun sien ni hab banyai lengba ki jing ni hab banyai lengba ki ding sempat balai ni hab banyai ikini nang ban penbahaya ni nama kata daw nga kerpat ipi surbaban pedang ikini ki baki dai nak benta ka jingba badle si ublay taray kanrat unya sngap iki jingdwai ki jing khat kerpat ki jungi ba pelat no yangi na kadi ka khlam ki jing pikir baro ni sim ni kani ka kaya kani ka inject ketika da ka bangi kermen bakadai ka jing da ka bublay ayangi bat ni hun ka mensim ni tray ki kam ki jam jungi ni ai pet iki nongpang ni ai sumari ki brio namar bangitip ba kani ka dai ka ba ay ka jing mentoy yangi tena kata daw nga kwa ban kentulam ya pi baro ba fin so bahaban ban kleilut ya ka igi badana pa ka donot ka jong pi ka igi jing shaptiang ka igi jing smith ka jong pi so bahaban ya thu yangi namar kani ka dai ka por ka bangi ngin yo ban ya selok bar pi ban ya kren ban penso thu ka igi ta ka jing ka ba pi dan kan long ka ba bangan berkhat babun ki banem tip sepang ke injek banganget bun pi tip tika jingwan jungi hangni kalong banyin yo snow pada na pi yo lesi pidang dan kilo ke jingbam snow thu ladang ikran ya ka lockdown ka ba shibnai shiteng hendem ka singi ka ladang ka wi ka jing kran ka jing piliu jingmut bat ki ni ki ba nong mi khamat haki yang jongki commercial vehicle drivers dari ki associations ki repair bat ka ladang ka jing kubur na kiru balada dan ka lockdown ngatharai ki jing yap kan bun ngan chu ai pi kandiat ka data nadu baklat i Dr. Sailo hadu benai Jun dan sanspa krapunya wut ki siem ki ladu ki jing Henry nadu benai mi hajar arpuway bat hadu menta hadu menen kasni dan sauspa sapulai wut ki baklat tipila ban so thu la damai na sanspa krapunya daw sauspa sapulai kamut kandiat ki bayap mention snam bat menta ka snam pat tang artli ki benai ujun umpat kut la sauspa sapulai ngut ki balaklat na coronavirus nakata ka daw hot kala don ka press release ka bala ai bagi community jing shisha ya baro ahi ki nong shong snong ki belong eligible bakin shim ya ke inject balawan ra ru hot ya kata bagi shopkeepers ki drivers ba kin ya wan shakmat ban shim ya ke injection amdai na benta jong yo henry ga dei ru na ka benta jong phi shimet ka dei ga jing huslai na ka benta ka kot ka khia jong phi ba gin saterwa man ong ye phi ba na du kini ki benai ki bladam nila ai kita ki na thai phi ru phi layo i bangi ai ka lat ya ki drivers ya ki shopkeepers ngina ken ya ki kum ki frontline workers
Balabuan ki balawan bala ai dah certificate bagi lah penrung jubor ki kum ki frontline workers. Wat la da ka sarkar kemi ka kalam Kenya ki kum tan rei nama ka jing sokia la penrung ki kum ki frontline workers bat ki la yo aban shim ya kan ki inject. Ki la yo so hi bagi doctors ki la ong mo ba baru shi snam ye duai ni bagi yo yo tau dawai ni ngin yo ya injection tika ya da ndalawan pedeng ya ai buram tip ya nu ni namar bagi mtere ni ong ba kadi bawan nau baman kebuan nau suat menta pandai yo i dia iu babon banyak mana la dayap shawat yo ngut de kasih balai kawai kadi bayi ki protokol srungim follow bandeng mas srungim tere ni iu udah no belai banyadai ni belai uyadai ki bayadai lagi kata ini maksud hu belai ai jing start ini nang ta padeng dong sak tiru mtre to ya bam duma to ya di secret lang dojo duma ya di kumta dalapang sitam kulma do kasnong katha dinam ma mo kulma do kasnong si engan quarantine si engan le long ni ken kai lut ya ke ai ka bangi ai nakaliang jong ka tanat ka kwat ka kiang dia kini ki baru ande long ka pelong yang ki bateri hapo help ni dap ta jing sosi ba ka jing sier ni ada sier rupa maka ka banja ya ka ri ka jongi ka banja ki breu ki jongi namal ba ki long ki pasai la lada dan ba bo tharai ni kran bangi nakaliang ka help ya ka jing ba tharai jong mi vaccine ke bagi kami yo i bah bagi beri ki pet ki comments ki bedan hantu ki bangan amla ban mudur baka juk ka kentien nau juk beri utho ngala ai de ke inject jong Jesus Christ haka juk hi sa abuse pade de ki kentien ki bam snow tenat haka juk ka lan hi juk beri banget hau belai juk beri utem yo para beri along ji sosi ka bakrau yang ki batrai namar balai ni la len ni la dia nak benta bangin ai ka jingkot ka jingkhia bangin tem yang niu jingpang ki doctors hapa ki hospitals ki nurses natu ki ba hab ban lum ban lang kat nu ki sacrifice ya la dia nak benta ban ai ka jingkot ka jingkhia mdan weru doktor ban ong to mat ya dap shatu barok ni ya shong ya pusan kum nu ngin tem yang ni nari ba he ba ha ni shakot but how will you contain this disease. Ladang yemyo ika cooperation job hi ladang i perkat dangi trai kat nu ru hinem la. Kani ga de ga jing ya trai lang. Kumba ka hospital ka hab function naduk ki sweepers naduk ki doctors ka ri ka jelaru ka dan kam ya kata ka cooperation. Ma khat ya pi so bahawat net ya ki kubor ki balam ler. Hoi lada pi ai inject dan ki bandan i jingshet kidan di bapang met nama kalong pembayu hiyo corona hi ya kata nang ta pada kidan di bansuk po kidan di bala ban keroi pri rei kita baro kidai kiba sakot no hi ngala ya kata ka immunity hapo ka met bandadi de dawai lu kimsa duna kita ki symptoms yimong ba to pi inject lei bon di bam lei hi nei rei don pada ki badan hi khandiat i tai jing stom rei sisngi asngi lai sngi la kwat haba ayu new ya kadi ka tika ko basta yo ngan shu ong no ko mas pausi ai pim di ban long careless ka ya ka yen dei ban ong amenta ngala dap ai ni inject ngala yo kadi ka jing sumal kamut ngam dan kam deng masyu ngala long lai luat ngala la ban le kat bamon pilai ihi naduk bagi pelat yang ni ya kan ketika ila ada ong ba pidai ban buat benia ya kan jingdeng mas pidai ban buat benia ya kan jing khati pidai ban buat benia ya kan jing kham ya jingai iwei namar maria ai ke inject kalong ba ong mentan long ba yo itu iknyang corona tika bor mat ka kham duna ka kham not khimdiat ndai hadian shipang do khat sausni ka immunity jengpi makata ka bor jeng klan menelek persya uni knyang kansa kiu bat pinsa la ban ya lek persya ya kun persya ya jengpang bat dei ha kan ni ka daw hi ba pinsa odan ki brio ki bahdian pe ki ai ya first dose ki yo kidang yo covid hi bat sing ya kran be ya ka jeng shisha kata hendrei kala ban long ba ha ka tu ka por ki long careless
Ni kum kata ka jing ong bala dep I inject tengala klan ngam lele shu. Mo la kata ka daw ngidang dan kam bangin le gini advisories gini ki SOPs baru ngi hab ban follow ngamar ba tang kendiat ki bas dang shim yau niu ya ka di ka inject. Dang adon nyopo prapo persen ki bashim yin sa yo ya ka jingyada ka bapura yin sa long ko balong ki weipat kiri ya ka perthai ki bam dan kam shu bandeng mas ki ba dang don khuôn mo ki badang ai bun khuôn ya sarkar kala sha bat la long ban ai nang tapat ki badan ka jing shitam ha ka met kum ka jing pang sini ki ba kiu ka blood pressure ki badan jing pang tolong senam badan jing pang kidneys kita ru ka dini kanu ka jing pang ki la ban ai ki wei pat dia nyim ong bom la ban ai ki wei pat dia ki la ban ai hadien be ki la kot le si kum ki ba pang covid la ki dang pang covid hadien be ki recover kin hap up lai ban ai ba kin yo e ki inject ki ba jur ka jing pang ki dang mi na hospital ni ki daw ju ki wei ki jing pang ki taru nda ki la kham khlan ka met ki la long ban ai ya mentahi ka contraindication ka long kum ni mut contraindication bam long ban ai kadai nak bentang ki bedang armet kata kadai baki 4 lek ki trials ki bedang armet ki kena ki bahapo khat kras nam namar baki dang ya ki test ki trials ki dang ya nak bentar jongki bat lek si hadien habut kinsa pentip long dem long nang ta pade lek si kini ki bala don ke allergy ya kanu ke inject means ngamut ya ki tagi dawai inject in ya kini ki immunization, let's say ya tetanus, ya hepatitis B, lagi kita allergies ya kata, ya kita kalau contraindicated, lani lada don mana bala hapor ki ai ka first dose kita inu itai jing shem hakamet ka bamlong ya kita ya ka second dose, ni nam ai tangba, ni dah pet but ni dah pet tu ni dah pa syaki expert bakin pet ki long ni kim long ban ai ya ki inject. Bada ko long ka bala bakin ko ngu ya ke ba ka sarkar kala pen baik tang ba kam dei ke bangi pat in ong ya ki ka sang ji sang so ka jeng ki ndai ka executive committee jong do bas nong hi ka sim ko karai ban ken tu ya ki bakin ko ngo bakin sim ni injection namar kum ba kalong ki don kam ya ke jeng ya da ti halo jong kani ka sarkar kala le sibun ki nurse ki doktor ru le sibun ki penyarap man ki por kilawan padahal jong kani apun par jong sungu bakalong ki pat balingo bagi kena samla khat phra du sabusan sinem balawu sarkar pun aitika kilewan laiwar du ba tang minen ka siru sispa san pusan ngut akada was nong jengi kiwan samla hakata koi ka sika artari kiwan hadu sispa san pulai ngut diminta kilanang bun kiwan ai kerteng hayung jonga tang ba nak ban ai ki injection nak ban ai ki vaccination kada ko long ba kim don ya ki ID kim don ya ka driving license kim don ya ki epic kim don ya ki aadhar card kim don ya ki passport sa ha ka jinge kren pat bat ki magistrate bat ki doctor ki long ya nga sim ya ka kerteng jong gitu ki kena baro ki bam don ya ki dokumen ki ID yin ta pen be ka sngi ya ka tarik bangin le ban ai bas ya tiket tika ya ki ha ka por biam tingangai bakata ke jeng ai jeng ki jeng mut ke jeng ki nga ngalale ngala simi keteng ke jeng ki bat ya kasngi ka tarik bak ki pun baik ngan sa pentip sakiti ki samla bakin sawan ban le ya vaccination ani tika hapo yeng dal pasno ti halor ki bami ke ni ki sngi kawala pelong yang kum kedo pasnang bangin kerki ke executive committee bat hakane ke executive committee ngele sim da koi karai krang bakin nong songsnong nadu kinong di dukan ibadi ke marbam kinong tray karkhana kibele ki serok mesin kibadan ki studio kibadi do kibadi khaw kinongnya taxi ki drivers kinongnya rap kam ki yang kisem sungsu ya kata kajing bamon kajing bas kwa kajing sip ting kajing ki ba yasmo ya kata ba ong ban ai vaccination na netika dikum kada basnong yo bon ki kol ki phone yang aku orang basnong halor jeng kani timut ban le no tinggi kumkirang basnong ngintip aka nama kadi ko koi kecak mon batai tinggi keren bat kibot yang ikwa ki doktor bat kinas kadi bagan benta banyak batai sai kerar halor kani kata ke vaccination mangikwa ai ginang snong dak sintur jong ki doktor hi bakin batai yaki bala dak lahun ki hi kin hun nakalang ngi kum snong imdan lenti bangim nang mon batai ke ban mi
Namar tak ada dia penbaik rengkat by DC, dia penbaik by incident commander, dia penbaik by klinik doktor yang district medical health office, dia penbaik by doktor yang berjauh urban health center, bakin sim kia. Dalam dia hi, nak yang health, bakin dia telah berkesenang, bakin wan batai. Dahalo yang kini, dah karai yang ke executive committee, kepala sang kerki, ilai sim, ya kini karai, bangin lum, bangin lang. Ya para kinong di dukan, hagi jai kam pafer. Kinong nya taxi, but ya kinong yarap kam haki yang kisam. Bakin yo banwan hang ni, hapo kaplau yang ke school sang kasih higher secondary school. Bakin yo semua hidar dia, ya kijing pensai. But bakin lah ban keli kijing keli, kat bakimon. Namar kidon kam ban tip, kidon kam ban skutu, baka kam nangi sakman kan ya sakman. Mentaka singa kemendah do kata-kata ba kedor barsnong jauh lek dom kalau penong ya kini ke awareness program na kebenta kinong di dukan ibadi ki tiar ki bapher ki badi ki marba mardi di hapo jauh mau benabat hasau dong hasau kun jong kini ke than jauh lek dom di kumjuru ki lalum ki driver taxi ki banyak kali ki banyak ki taxi hapo jong kadi kasnong bakin wan mentaka sngi ban yo kajing ya pensyai kajing penyo sautu kajing ya mirjing mut ban pensautu iki brio balai dan kamban sim ya kan ko covid vaccination di kajing kabengi sngotu menta imat ki brio ki khonyo do kata ta ban ai kadi ka vaksin but khamtam ha baki sngo ba ki bor district ki sngo kum baki penbor ki bakin ai kadi ka vaksin Nri ngiwan mentakas ngi nakaliang jong katanat kokot kya ban persyang ban wengnut yakini ki jing bom sngotu ki jing bom syai ki jong ki bat ban pen sngotu ru bakam dei ki jing penbor nri da ka bak ki brew ki sngotu daladihi ki wan shim bat ki wan shakmat ban shim ban ai kani ki injection nang ban yada yaladi ban yada yaki khun ki khti jong ki bom pat yo ban shim ni kani ki vaccine ki badang rit ki badang lung kumjo ru laradan ki ba armet dan ki bamlong mansim dak baki ki sim ki yo banyadalan ni ki wei Apreng ki dukan badan berofak ki dan basyong ki try dan basyong ki nong try dan basyong lang ki try ki nong try dan ki dukan ba kam he ki syong armut langut ki nong try te alis ngi kwa ba wei na kitu di bana ai vaksin vaksin lada ai itu kadukan yo ban play Anmut ada kamai yakin in ai laksa bakin li ai vaksin sawan hadir. Mo. Kadukan in ai vaksin at least one has to be vaccinated at least. Teladanan masyong tang marway. Ta umman si itu in ham ai nama kadukan banyo ban plesa. Telada dan anmut lainut iway at least ide ban ai anmut in ai laksa bakin lek ban ai vaksin bakin numsya yakin ban masyong dukan kat bakin 4 dep ban ai ke vaksin. Wanung sutu bakla bala suang baik ladam ai hang no. Dia kata kawai. Kini ki vials ki baladon lupa. Dia bala amang nam ta kata ke population mata kita kata ngut ki beri keberan Megalia. At least for the first dose labu lupa. Wanung pilihan ai kata. Yo kapoi ba yo duna sa ko kestir ki masih kira nang ni suwi menaktif. Kawai kata. Ba kan dadap sauna siteng pada Kilawan syuk ki vaksin, second dose ngilayo lot. Balai, mentangi dang yo banai ai free hapo ki government centers. Ke government Megali kala le abha, bakal abha banai ai kum hang ni. Haman ki community hall, jong borak khot ki, sedang ki thau kat bala. Dekat padang ai la ke serkal, banwan kini benefit hadu hayeng jong thi, hadu khadap yeng. Subhashim ni kala. Kebalai, Hakajaya area. Being the magistrate ngalali lun jing heng, man ba ai injection na kania. Ngalayo na dong ba snong ke ditaru, ke bayadai bak injection ba na doktor na po UPHC, ya Hakajaya area bolok kuwe. Nadu kentup nadu jauh pedeng, jauh siap seduk ledong, jauh lang sning lu. 45 years above, ni kan touch 20%. Not even 20%, doctor. 45 years setelah, ada 4% ng 4 poin. Kabaling mo pa dia, masin pun benar ya ke 18 to 45, we have already crossed
58% ngala ada page. Ngala lu mungkin we have crossed 58% in the whole of Jaya area. So, ini bagi khatras dan kilong more eager, more enthusiastic. Kalau dah ki ai ngatai ki dei na yen jom sem jom pi hidup ni abzai. Ki kloi ban ai. Dia kanuksa maningkong ai kadai nang tahi. Yang pisia na yen lajong dia subha shimlang ta kanuksa. Pilai i yang lajong la da kadon jiktan ia ma da ki kun ki ti ki la ai.